ka draft education policy ka Sarkar India kala terwa bagi kena kidai ban sedang late school nadu kerta ka bedang laisnem bat ka hok ban yo jing start ne ka right to education ru kan prekam hadu kerta ka bakhat prasnem menta ka sngi ka arp nyau trik ujileu menteri ketenat puli puthi ke jela uba lakaman rumboi ulalum mi ki kenhon ban ya there ka ne ka polisi shwa ba ka Sarkar jenla kan let ban ya saj jing don kam ha ka Sarkar pedeng haba ajing kren na kaliang jong ba lakaman ulai thu ba ka draft polisi kandai ka polisi ka ban wanra gi jing kala ka bajur bha ha ka puli puthi hapo kari ulai thu ba na lor ka jing tumu ban sedang late school gi kena ban nadu karta ka ban laisnam la phia ru gi jing puli ha ki south li gi benta ka ba mut nadu ka pre nursery hadu ka class 2 kat ba ka class 3 4 5 kum primary 6 7 8 upper primary but 9 10 11 12 secondary Menteri ulong rubah ka bay bat ka teachers education ki balong kum ki stand alone institution kim day shu bandon kum ki BEd hendrai kin day bandon bet kum ki college namar day ban hikai tang ka way gijing puli ne ka course ka draft policy jong ka Sarkar India kalong kam day shu ka policy ka ba ka day ka drastic change hapo ka education system ka jongi ka banongkong kalong ba ka schooling kila propose bahkan de nado license kan sedang kamut ka bhaman shwa ya ka pre-primary kamut kipe hapo akan wadi te kamut ya kum ki persyang pan integrate ya kaneka pre-primary school bat ke school kamut karta shong school kan sedang nado license but lengba kene ki propose hu ba ka right to education kalong kan kare hadu khasna ni hap hi ban pe ka we ka issue ka hi munta lada ka schooling hi ka sedang nado license nado primary school ni na ka state government ni don hi ka tunaya ka fon kumno bangin ban provide yakni infrastructure ki school ban thum no hikai hangtu ngiran kam ya kapisa kata kadai nado license hado sansne to kaba arpat kumno bangin take care pat lada ka secondary level ka long hado class 9 hado class 12 kaba modhi ba baro ki school ki dehi bandong hadu class 12 te kumno na mano ban fon ya ki ne ki school ban penkiu na ka class 10 ha ka class 12 kalong ba ngi don gabi at college po ka government bi at college po tura ka city irongkhon kumno marbaka tu ka kum ka policy to ka sarkar ni hap hi ban kan yaka college mai tede takadaw ngi larai bang ya ka BEd college po jwa ngi convert yaka shaka 4 year degree course bana mandrai namar baka policy jang Sarkar ngi smut ko baka policy jang Sarkar kamsha yangi ba kandan kande ka stand alone college ka ying ka ba kiladepshna baladepshna hapo menthong pokse menthong jawai te yakatu ngilarai ban pekendria ya ka 10+2 jong ka keng nang bat college hang tu bat ya ka BEd college andang nilayo permission ban sedang ngin sedang bet hapo keng nang ba college hang tu ya ka BEd kamu pio art league degree ya integrate license pio ya ka pipule ya ka BA plus BEd BSc plus BEd on rap south name pelayo dual degree kamu BA plus BEd